Haba persyang banwat ia ke rukam penbet ya uput usam jong ki jela hang ne hanot is. Na baro nyau teli ki jela hanot is. Ka jela nagalan gede ka wei ni ki jela ka ba bar ka ba satar tam hakikam ya penbet ya uput usam. Kade ke jela ka bom kwa bandu ya kata ka hok bat na ka benta ka hok kim selia ban ye jau snam. Bat kaderu ke jela ka bom kwa bat ban kam ya ka bom hok. Kinaga kimlong kum kinongelam ga jela ga jongi kadon ka we ke jingtho ka bala kan tho ting e apha ya ka rukom penbet pot hapdeng ka asam bat mekhalaya ka bala ja haki por menchwa ha ka bakata ga jingtho ka ong baka rukom ya penbet ya uput usam kalong kum para na kata ka daw shimala satya ban penbet ya uput usam wala ka jela kalak palat san posnam menta Henry ni syampat kat kum ka jing penbet puat jengki naga kim syamna sya jam wala da ka dai banya yap ru kim khen kim syap ting ya ka asam wala ka dai ka jela ka bahe bat ka bakrau hang ne mentangan ya thu kindat syapang ka ei ka bangi syam na ka jing tho ya ka rukam ya penbet ya uput usam hapdang kinaga bat ka asam hadu bakaladon ka jing ya yap bashir khai bha kane kala jah kesnam kat ndai spa nyopuar nyopulai ter shaneng kat kum ke jingtho ka yetu yani bah pedeng ka rukam ya penbet ya uput usam pedeng kini ki artli ki jela kaladon ke jingye siat apedeng ki naga bat ka asam hakitan golaghat subdivision bat kata ke jingye siat kalong ka bashir khai hakabala ya yap ki pulit asam kat kum ke jingtho jong ka hills express kabdai ka khubor na Kohima. Hagane ka jingya siat loong balakwat chiki san pongut ki bayam. Bat kinong asam ki bamansao ki lalong palat ya ka laispa. Hagane ka jingya le thma ki pajba naga ringkat bat ki naga polis ki la thom ya ka wei ka polis outpost ka bakerteng kamera pani bat ki la thanglut ya ki ying ki sam hagatu ka thai. Ki briu ki bapet ki don ki da ki phau hajar bat menta banda na ka jingya siat ka sorka India kala pha de ki sipai pulit BSF bat ka jingya don ki naga bat asam ha ka ju ka parti kongres ru kam shemala setia ban pensnguthu lane ban wanra ya ka jingya snguthu jingmot ha pedeng gine ki artli ki jai benril ka jingya khi ka jingya kelumar ki put ha kini ki artli ki jaka lane ki artli ki jela kala sedang nadu kat kandai spa saupusan hakapor balik thom unaga ya ka disoy reserve forest ka asam Henry ka jingya kelumar khaput ka balami manla kateng bat ka bakham jur kala dai hakisnam ki bala kat kandai spa nyop kandai ha ka bala khat ya ka kata ka chuka jan meskare ha ka ba kala yap riu hadu san kandai ngot bat mensau palat shi hajar ngot ha ka jingya siat na ka banta ka jingya penbet lane ka jingya kini ya uput usam na ka benta banya penbet ya uput ka sarkar India kala thung ya ka commission hapo UKWK sondaram u advisor jong ka sarkar India barula airu ya ka report akasnam kat kandai spa nyopun riu Henry unaga syempediang ya ka nega jing penbet da master sondaram ya kata ka notification jong ka sarkar usandaram ula penbet badai ban bat ya ke notification jong ka sarkar ka bahag snam kat kandai spa arpusan menta ka jingkurma ha Manipur ru kaladan hadu ba unaga umpat pelat ya ki officer jong ka Manipur ki bakam ha kapor balet ban pet ya ka Zugu Valley ha ka ba ki kam bahab apo Manipur ka nagalan kala shimbishar ya kini ki briu sarkar ka Manipur kum ki nongrung tu na ki jaka jongka ha kite ki por home minister ula kentu ya chief minister ka nagalan ban wengno ya ka mukat duma na ka shari ka Kohima Henry Ujamir ubalong chief minister ka nagalan ha kite ki snam ula dawa baga jingpenbet ya ki por ki sam ki de banlong baki jaka naga bat ki jaka ki jong naga nadu ki por barim bat ki por ki de banlong kumbalabu da unyi ukong nadu kipor jong kisim aham bat shimla pediang setia ya kita kiput bala syupen baik ke sorka pareng ka nong job ban pendit penbiang ya lade klem dapat ya ka hok ka tenrai bat ya kiput bala syu thau hadien ki pareng
ban chu penbet da ka sunshar khadar bat pensyong nong rem ya ki aka ki ba shule bor kum unong job kum unong tu ka sorkal Nagaland la ni ki jai benriu Nagaland kim tre setia ka jing ban ya poi ha ka jing bat ka long hang ne ba u asam uang ba u put jongki ulong kat kum ka an thmai bat unaga par uyeng ba on penbet ya uput kat kum katakaan ka bala rem kat kum ka hok la ne ka traditional boundary ka ba ka khandau ka dei hok ka khandau naga kan hab bet Nagaland kumta kat kum kini ki jing tho ngin snuthu shisha bu naga u hadu kata-kata naga benta bandu ya uput usam salia wala ka dei ban ya yapru kamper wala ka dei ban set yano ru ya kata kim shem sha jam baik hang ni kumbalai thu bakilale da ka bating ya ki Manipur ru naga dau ka jingrung tu shaka jaka ka jongki Henry hadu baki kli nong sinshar kari India kila shimti bat tukulalem ya ki neki jingja benban ka Nagaland lengba ki nongelam kim shem la pendam kidawa baik bade ban yo ya kata ka hok kumbalabu da unyi ukong ki patemen jong ki jai benriu naga kani kalong ka jinge thu khana shapang ka jinge jong ki neki jai benriu naga benta ka hok kim salia banyam Henry ba phai pat shika jala ga jongi ka e ka ba PPOE ka tahi ka long ka dau ba ka dau san ha ka jingya penbet put kala don nadu ki por menchwa ha pedang ka jala Asam bat Meghalaya nadu ka por jong iba hopping stone iba didi lapang Henry ka ne baro kumbala ong ka jingken tho ya penbet tangkum shipara kamdon setia kanu ka jing mi nong la ne kata ka jing mento ya ka jela kala don ru ka jing ya penbet nadu kita kisnam ka badang shuyo ya ka state Henry kine kilong tangkum ki kenja executive committee kam shimla don setia kata ka jing ya perkhat sani ban lej ban khmi thu ya uput usam na kata kadau ki jaka Meghalaya pat kat badang mi kisngi kanang syakulun nang syakulun Henry kat adu menta Om idon hiru kita ki MLA ki ban shimkhya ya ka rukom ya penbet ya uput usam jong ka jela kani kalong ka jinge thu lengkat syapang ki jingja hapdeng ka Nagaland bat ka Asam